Shubor Nakashlem Jong Nongsan Hima. Ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle, ha ka Shipotrik Ubanai Nailar Araja Apunrio. Kalalej banyak kendu ya u Director ka Urban Affairs UPK Boro. Ha ka Office Trikam ban Airu ha u ringkat ka Dorcas ban Pensngau. Ha ka Baydei bakijing dawa ka Seng. Kiman jing dawa ki baka Seng kalej ban Pensngau ha u ka dei halor ka jing te ya ka jaka mani ha CBI Office mau diang ka balong bian kat kum ki kendon bat ki riti jong kari. Kidikot ka Seng hadin bakilawan banyak kendu yaw Director kilaong ba ka jingle ka CBI kalong bakam ken do thala kale don bor watla bat ka CBI kelas dang banyak keren ya kani kamat Henry ka kwa banle da ka bor. Syu kilaong ba ka tu ka jaka ka hap hapo ka jaka ka bri uhnyaw trap bat omla ban pediang nesha ya kinu ki jingte bian kinwan bat hapo ka jela. Kilaong ru balada sya yakini ban tei bian ha muda ka hap ban ba khli lada ki khasi kin tei bian ye ki jing tei ki jongki bat ka muda kam dei ban wan penpra. Ha ka bai dei ka jing dawa ka Seng u Director ulapan por na ka Seng ban yai bishar bin pabin bat na kaliang ka Seng kan ai por shitayo tam. Khasi Student Union Shillong Mingi Circle entah kesengi lah wanti di kang biang ni apa Urban Affair abai dei bakane ka CPI de pom deng kai banglai kermentan kelong ba ikermen ba kinsa penpra bat kinsa penduk pendam reng la penpor ba lada la kimle te niru na kaliang kaseng sadon kapor ba inse ki ka ba tinge susu ane la banyak kiru apo CPI la ne hangne apo mudaru kasawan kapor la kapor katawa kai te na kaliang Director wong ba punya step by step de parman ba bat unsa la ban unsa prolong stop dia mo ka jingwan jong ka dia mo ka jingwan jong ka Khasi Students Union Shillong Mingi Circle matasingi hangni kalong ba po jingdon ng President jong Shillong Mingi kalong ba kay ka baja po CBI office ka ba kilate kata ka mani kaba long bean kat kum ki kendon reti jong ka ri di kat kum hadin ka jingwan jongi last time niwan ban pan jing shai bat kat kum ka jing shai ka banilayo ka jaka ka badei jong ka CBI hapo mau diang kala alot lingba ka muda di olot lingba ka Urban Affairs di hadin ka jing ai ka Urban Affairs haka close 10 ka keren shai ba hapo jong ka campus jong ka CBI pilaban konstruktong ya ka office kom residential complex om ba pinsnai ginu kiwegi jintai di kabalingo ka ngibu ba balik ke CBI ka ken do thala yaki an kiba lani kita ki close ki kendon kiba ka Urban Affairs kala debu nadu arjar kapra kadon kajing sign ya ka lease agreement bat ai ya katu ka caka hapo mau diang ya ka CBI ka jingle jong ka CBI hi ka peni ba kamken kali don bor kijing keren ba nadu ningkong kising la stang choban keren nadu ningkong kising la stang choban keren ba ka CBI ka CBI kamken nadu kising ba ngi stang banyak keren ka kwa ban peni ka bor ni wan ban git re kijing khang jong sarkar jela nomor ba ya katu ka jaka kahap apo ka bri new trap bat katu ka jaka ka dei ka jongi bat ngimla sya ba kinu di jingtei bean kinwan hapo ka jela jongi lada sya yakini bekintei kinu jingtei ki bean kemuda kan haban ba khli lada kinu ki khasi tei bean ki jingtei jongki mudaru kamdei banwan kendang ban penpra lani ban shemi kinu ki rai kani gede ga jingbu jingkili jonga kemuda ba bat ka jingbu jing stress jonga kemuda ba lada kam demolish ya katu ka jaka bat kam dei hiru ban ya keren pede na sop ban ai permission ya katu ka ban ai permission pede nadien ya katu ka jingte yang tu la ka dei ka ta ka meditation center lada ka dei ka ta ka religious ban jaka mani play ngimsha nomor ka jing sautu yang tu try ba wat hapo ka blueprint ya katu ka jingte yang tu hi kamdan natai
CEO wang ya point wise ya kai ka ba ngila tho punya bin pabin upan por ningi wang yangi ban yaisha te ngila ong CEO in ai por yu kat tu kan ni namar ni klam wan rei da ka rukom ban ai da ka mumrandam ban ka ultimatum yu bangin ai pop bangin ai por rengi kwa bon shim action rei la request yangi ba ai por yu kendiat namar ka CBI kampat reply do mentaru ya ka jinpa jongki nang ni kin sayo ka reply kini hisngi te nginchu ai por ya ka urban affairs director ka urban affairs ka tu kan ni andai la da kamlong ka seng kan chimi sinjam jongka la kan shong ban yaki hakmat jongka office jong ka urban affairs la ne kan yaki hakmat jongka office jongka CBI ni su tu ban ka kapor u CEO pan ningi wong ai por ki hindiat tingin bu kunta stiau lene stiau tam kacaka pare kade pori khasi tingi dang don bor mangi ngidan hilan rights lade te hidan sibun ki supreme court judgment du ki bala grand shai ba phimla ban shna inu ki religious places po jongki government land wala ki pa ne ki dia ye tika jing bu jingkeli ka CBI bat ka jing bu jongi CBI ka longba wala ki dei nang nuru tambah ka CBI ya ka bamenta ka office ka branch ka badan Shillong ka ha ka brio nyu trap de kata ka de ka khubor ka basha ya ka CBI kala ka kwa banya ling ba junu ka ha banya chwa ling ba ki bat kasi nang